Ngadang api kini ki virus seperti kelas tang ban rongi kon ngikti ke jopi. Ya lamban pelai lagi syaka ketien ke jang ublay. Ai ngo yo trai ke nego pare ke jing penyo ke jang ublay ke nika. Lat ke nika kabu ke bakrau yang bangan yo ban wan shifi ke kon ke jang ublay. Ban sam ban ai ban hikai ke ketien ke jang ublay shifi. Ti hangno pidan menta ban sya skor ke nika ketien ke jang utrai ke dang Priang sungguh hari ini, saya kena channel juga GSM Prayer Center. Kebangi jual lam ya kektian ke jung teraim berman ke janmit. Lakadaya fi ke baju pet dan kau pengar cakap orang ada priang sungguh hari ini ke jingit ke kerteng ke jung jatuh kuras. Lani, yufi ke badang day ke sin menengkang berpipet pisngap. Ngide priang sungguh hari ini ro saya kena channel juga GSM Prayer Center. Plain kerku yufi ngakwa banya bentang berpi ke way ke bentang. Jika ketian ke jung utrai lani ya ki jeng ya kendu ke jeng syam ke ba bon ba ki long yeng ki dom sam ki ba ya kendu ke syam hagi digi sngi ki ba menta ka title jeng ne ko kumar ke bangan pedi bangan sam bangan ailam shifi hagi ne ko por ke long kum ne kumno pin pen palai jengmot ya ki kun ki kti jong pi kumno pin pen palai jengmot ya kikun kikti jampi kata ka de ka title ka banga kwa ban ai bat ban bu ban ya bentalang ha ga ku por ka meta khendiet kom ban ai min siam yu fi kikun jong blai ka ba lengo lengan menta ki kmi ki panga tip ya kani ki baju phone ki baju sms ki baju yetu na ka wei ka por chi ka wei ka por ka jing sir thot thot ka jampi ya la ka jong kikun kikti ka jampi Ngalong ifi ki kun menta kentei bat senrang ki tnam jabeng ki kun samla ki kun ret ki jengfi menta ki tnam jabeng ma nganget pi smutu ma pi ki kimi ki kpa aba pidon ni ki kun ki kti ki jengfi katno ki jeng tnam jabeng katno ki jeng ki jengmot je ki kun ki kti ki jengfi la ki bala he ki bala samla ni bedang rit ru Kadau namar balai ka jengi hikai jong ka pertei ki ki jing ijli jong ka pertei menta ki hikai pi ki jing sneo la kharoi la khabun hakari baka jat man riu kamdan shu kata ka shamsuk shamsangan kadon ki jing sir men sim ki kmi ki kpa ki badon ye ki kun ki kti katno ki jing sir men sim bun habom don kun ong ko pastor duai bangan yok khon yok khti no baraba don kun sir segi kun ki tip ki le komno tip ki em komno tip kalawe jeki ke ba komno ki ba kom kita sudah ha kini ki sngi ka bangi em mangi nomor bagi ki sngi ke ba khadu ke jingrong jeka pop on the bible Jesus biar tolu pan ke gospel ke jong Matias landong ke ba ar pu sound di khat ke ba khat ar ke ba haki sngi ke ba khadu ke jingrong jeka pop ka bun ke pop ke sngi ke ba khadu ke jing syatap mana ke jing tnam jabing jeki kun kikti ke ba menta ki kun jong boleh ngakwa man ong fi menta kumno pin pen palai jingmot ki kun jong pi ke ba tnam jabing da kum ni da kum tai ki jing hikai kela ki jing hikai ksut ki jing hikai babon jat ki kmi ki kpa ki smutu ye kane ki kmi ki kpa ki persang ban hikai ki jing hikai jiki hayeng ka khlem la trekam ki kila penbet kila kran hayeng sem onda kila let school shaki kam ki jam jiki la hikai sta ka perthei onda ka perthei ka hikai ki kun jafi ki don ha ka jingma menta ko ki long kmi ki long kpa ki hemnan ki para ki bala khamsan ki bala don ke jingkit kli ya ki para le ki kon ki kti ke japi ngan pen inge fi lightly kumno ki kmi ki kpa ki dei ban le ye la ki jong ki kon ki kti ke jong pi ka bible kong kum le shwa bangalet ban pen inge ki lightly ki bantana ga ktien ke jong utrai bat kum ke jing ai jing mot akan ke por kum no pin pen palai jing mot ye ke jing tnam jabeng ke jong ki menta nan puli fi ka wi ke benta ne ga ktien ke jong utrai ka bong apostol paul utha shaka city show timothy ka ba ningkong ke lenong ka ba saw de khot ka ba ningkong bat ka ba ar tongan puli ye ka ka bong kum ne
Henreu mensiem u ong syai. Bahagia ki bakadu don ki bahap no na ke jingit da ke ba pensha skor haki mensiem bersyukur bat ha ke jingikai ki ksut da ke jingle arsap ki breu ke ba keren lam ler bala tangsau ya ke jingitip lem joki kum da unar sau Kaktin ke jong ublay kali tu syai bahaki ski kia ke bakadu ki kun ki kti ke jong pi ki hapno na ke jinget ke ba it yo blay ke ba syakri yo blay ki hapno la yo tu kaktin ke jong utrai ki la pen syaskor haki jinghika ke ba thala talin haki jinghika ki ksut ki ki jingle ki ksut ke jiem jabok jabat ke jiem ke penyekle ber keperti ke ba penherngiu pen shifting pen ima pen ismit ki kimi ki pa badika imlang ke salang badro hanil ong maki lamler ke tok ke syukur ke jing lamler la thang sau yaki ke jing mut je perkat kala yapno ke jing tip lam kala yapno namla ban len be jong blay ngi im hagi digi sngi jing ngi juyo I ki news ki kubar jan man ka sngi ki jingja jat pajat ka jing tip lam je ki breu kala yapno ke jing tip lam je ki kun ki kti jongno kala yapno la syato la syalute how straight dan ngan ong yifi ki patlang ki patba ki patkar ki ngoma ki ken shi ki ken tho o kun jang katu ule kum ta kun jang utu le kum ta nam ta jang katu ka kur jang katu ka jat le kum ta mudur ki breu ki ken tho ki kren sakoweng ko abang pi mudur kendiat sama ki kmi ki kpa jong ki tu ki kun ki barunar ki tam ki ba le ki kam ki jing ijli ya kabat jotra kat no ki jing smuram ki jing smujat ki jing smupa na kwa ma dong pi men ta ki kun jong le kum no pin pen pale jing mot no ya ki kun ki kti ki jong pi ting ting ki kmi ki kpala da ki kun ki kti ke jengpi ki klempat poi hang taro la ya si irlang yo be ki kun jeng iro ken sa poi hang kum ta aku ama dang pi menta be jeng blay to ngen snap ya kini ki lightly ki benta kum ki kmi ki kpa ki di ban le kum ki kmi ki kpa kum no pi dei ban le haba ki kun ki kti jengpi ki nam japing ki ki ksat ki le klomar ki le lambir Aku aman peni fi ke ban ningkong ke ban ning shap kum ki kimi ki kpa ki di ban le kalong ki dei ban dong ke jing kit kli ke ba pura ye ki kun ki kti je ki shua ke por je ke jongki bakin jat ki kimi ki kpa ki di ban don ye kata ke jing kit kli ke ba pura ye ki ha ke por ke ba biang wat shua bakin jat ki kun ki kti je bi ki kmi ki kpa ki dei ban don ke jingkit kli ka ba pura ki kun ki kti wat nam ong ba ki kun ki kti jangi ki dan bang ki klempat poi ka dai ka basnio juyo I ban juyo asngubon ki ju ong gom ta ngi klempoi ken mau ngi klempoi perkhat ba u kun la ne ka kun jangi kan sale ya kata ka kam bun ma Dena maral baki kimi ki kpa ki shim ki klam shim de ka jingkit kli ki dang kinsting ki dang yo ibet baki dang biang ngakwa marong vi ki kimi ki kpa ki don kam ban itu igi kun gikti wat nem kendit tang onda kila le ya ka de ka kam ke besniu itu ya ki hakapor ke babiang wat nem ong baki dang biang gi kun jangi kimpat le Ngan ong fi itu iki yelam iki hikai iki tien iki haga jing hikai utrai badabang bakidang biang haga por badang biang haga jing syang don kamban yelam man hikai bhai iki onda lala kim biang shu ling ngan ong fi pinom la shu ban hikai iki kene ke jing syang ne ka tien ka jong utrai ko ki kon jong blai na marba ka bible ka ong kum ni usaitan shong khop
Uya syarom syaneng nakawai kayeng syakawai kayeng nakawai kayeng syakawai kayeng bandit le lusha ki kun ki kti ki jengpi teng teng ki kimi ki kpa ki khlam tip yo kun ya ka kun ki long kum no ki em kum no shu pelai lan bi tu shu em itu nang mot ba ki biang ngan ong ni pi ba ye jong le ni dai ban don ga da jingkit kli ka ba pura ya ki kun ki kti ki jengpi nginam dai ban kin sting Hakapor ba bikin sting syaitan hang tuhi on yo on possess ye ki jingmut ki jing perkat ki kon gikti jengpi but on yun se ki kon jengpi shibon ki iki basalek ki ki kam ksut on lute ye gadaka ye gatuka mindset ye ki jingmut ji perkat ke ba kenjablei but utap ye ki jingmut perkat ke ba kenjaksut but ki sale no ye ki kam ksut ke jingi tiblam ke layap ba kala dona de tang nakadaw baki kimi ki paki klam la itu igi kun hakapor ka babiang ne itu igi kun ki kti jabi hakapor ka babiang ka bible kong hika igi kun kat bekidang biang sneng igi kun kat badang biang proverb lanong arpo ade kot ban riu ikran ni kita onda kila bakala ngadang pi kana mentoy ke jing sneng sa ka jing sneng jot kila dab jot re shua bakin bakala sneng pen i yiki kata ga de ga jing sisha ki kon ga jumlei papide bande kimi ki kpa ba pidan ga jingit kli ya ka yengesan ki kon ga tinga kwa marang pinaga de ga jaka ya be ban wan saying rengkat ki kon gikti ban lom ban lang ya ki kon gikti jbe shua bakin jot lom lang iki ya be Kiki pagi don kami ke belagas ni. Hoi barok jaban don kami ke belagas ni. Andre lakot ke belagas ni. Ya be saying lom ye kikon japi. Shua bakin pra. Babon kiki pagi joyo iki ken sting palat. Kiken bet kikon jengi dang biang dang biang si dang biang. Riki kelentip. Namar balai hai dalam kutri makenaro hai syane syetai klet man be ban wan syaying ban lum ban lang yiki dala yo usaitan seong ki kun tam sneng ki kun ke bakum ta tapi pek pi bishar ka dei ke jing bakla jong ki kimi ki kpa tong anom perem na kani ke jaka ring ya wer nga khot ni fi kalong ki kimi ki kpa badan ke jingkit kli ya be ban wan syaying lum lang yiki kon ki kti jewi shua ba kin jong Stakaway nga ko ng pi ito igikon gikti shua ba kinjat. Haba ukpa na nakakimi badan ke jingkit kli ya kayingisan ito ba. Unu ukon na dan sangot ikon unu ukon bala kam iper itu no. Ai counseling no klay yuta. Yalam no klay yuta. Habala isong per. Omde ap si apet salasay. Pet salasiski. Pet sasitayo. Ngadong pi ladakala haduk banda itu ma pi itu pau pertelingan ang pi la da jengai pinom la so dong kam di itu kikimi kikpai gikon hakapor kababiang shua bakin jot namar ngadong pi fetan tu rom song kopi uya charum seneng ong gakten gajong trai siti kabading kong jong Petros lang basan di khot bapra Uya serum sedang udah kuat ban wat ban penjat ya no riano kabar kabang kuat ban pipi haga ni gopon ban tapi don kam ban ngap bahaya gani kumno pen palai ya ki khon ki kti ki jangpi haba ki khon ki kti japi kelas sedang ban pra sedang ban ki jengot sedang ban rung ke baken ja pertei ke baken ja ksoi pinam la su ban te ala kam yiki shua kata mi jumlai pidon kam ban ngutu Bandi banle kabar kedai kikmi kikpa kedai bandon ke jing ya jan ba bat kikun kikti ngala jukran bensin bhai kene kikmi kikpa kedai bandon ke jing ya jan ke jing ya long parlok ke bejang ba bat kikun kikti ngaju yo i ya kene ukpa ya la kikun ya la ukun ule ran ukun ya la ukpa ule ran kakun ya la kakmi ka leran kakmi la kakun ka leran omnut ban ya tei minislok man ya keren mju ya long parlok
la ki kamera, la ka kam, la ka business ki jaki. Kwa marong pi ki kon ke jong blek pan pin sung thu e kane ba ki kon jo pi kin laj na kita ke jing thnam chapeng na kita ki ek jo ka pertei na kwa bar ong pi to pin penlong ka tang ke jing ya long perlok ka bajan ba bat ki kon ki ti ke jong pi daya keli ya pertau da penyo ro ya ka por jong pi ban ya bam rengkat ban ya di sha rengkat bat ki kon ki ti ki jong pi la kakam kejam pidon makanaru penyo at least ya kepor ban ya bam rengkat mang batki namar kepor baya bam baya rengkat antu yo ban ya te ban ya slok ban ya kemen ban ya ki kawalam ya ka jigit mat habaki kon kidon ka jigit kinam kwa ban le tam na phi ki kimi ki kapa nyamar balai katu ka jigit haying sam ka te song ding na ka dang bayi jong blai ki kimi ki kapa ke den kam ban penyo ye gane ko pongar ke jingi songlang ke jingi bamlang ke jingi toit lang penyo ban ye long perlok hapering jingi daya keli daya pertau ye ki jing don kam banru kikmi ki kpan ke don kam ban snow thu lem ya ki khon ki khti teng teng ki khon ki khti ki sakalang bom ko ango ki sakala le tam le ki kam ki ba isi ki kam ki ba ijli ke dei tang na ka dang ba ki kimi ki pa ki klam la smutu lem ya ki khon ki kti haba phila pan kha ye ki khon ki kti jong pi sha ka perthai ki kwa ki khon ki kti ke jong pi ro ye ki ki jing don kam jong ki pi hap pan smutu lem kata ka dei ka ban don kam ki kimi ki pa ki hap pan smutu lem ya ki jing don kam jong ki khon ki kti ke jong pi lada pin nam smu thu lem ne ke jing don kam gi khon gi ti jabi ngan ong pi ki khon kin sa le tam on da kila le tam ngan ong pi kin sa jot on da kila jot kin sa ong ki khon poi eng ki khon bom ko ong usneng kadau kare tang da kadau ba ki kimi ki kpa ki kin sting ki kimi ki kpa ki klem la smu thu lem ne ke jing kwa jo ki khon gi ti tong ngan ong pi kom no pin smu thu i ka ta ke jing kwa ki khon gi ti ki khon choti namar kom ka jingya ka por wat ka jan ka nep ro ki kwa hi ban kup ban sem ka bam ka di ro ki kwa hi ki khon chompi ban yo ka bam ka di teng teng ki jing bam ki jing bam mo ki ba jing bam special teng teng ki kwa teng teng pira pitiet ban ya bam rengkat ayeng ka no ki jing man langi teng teng ya lam ki khon ki ti ka jompi na yeng ban le se ki dukan ban ya di sha rengkat teng teng la no rekata ban ya rong restoran teng teng la no rekata kat no ki jing ban ya lam kai shani shatai la na pinum yo ban bam ban ni makna suya lam pengat shani shatai ki khon rengkat rengkat ba pi kat no ka jing keman riban susat kut kom yau masidap lani kom yau snyang hakaka klar ngadong pi ling a onda light ha shisin ke sngi ngadong pi pi ban tap yang youtube snyang lani utu masiri dap uba pilat bu haklar haba pi lam ni ki teng teng haning tai kap nu ke jing sngu muja ke jing sngu kemen bat kin light ro na ki kam kai je ka perthei kani kani kom ki kimi ki kpa ki don kam ba namar ko mangi jio i kham tam mo ki kimi ki kpa ki ba ken sting ki ba ken kam kai ye keniam teng teng ki khun la de kila yo lek bat ki parlok teng teng ki sa melin on da kila melin kila long melan hang tu kanang pi ki nalom ki bam ko ngo su ye pi ki kimi ki kpa namar kata pi ki kimi ki kpa don kam ban yo i ye kum kini ki kai ro kum jo namar ki khun ka juk jonga ba jampi ka bangi e mangi ki don kam ye kani laki khon bang sakriyo blay na ki bam sakriyo blay ro ki don kam kum jo namar kata kum ki kimi ki pa ki don kam ban snu thu ha kani om dei ban le sting ye kani mo ba pi le sting ye kani la de ki khon japi ke la ngam ke le kendo bat ki parlok perthei ngadong piang tu la jadi ki kimi ki pa ki start ke ba snu thu lam ni ki khon kin yalam ma ki ban yalam ka be yalam di sha shane shatai ting teng ngadong pi haka sisnem jin arsian kat no ke jing kemen pi om ki khon jong blai pin yo ke jing san bo kwat ba khya bat ki khon tapi kin like ne ki kam kai jo ka perthei namar haba kila lek bat ki parlok perthei hang tu kin kila jot
Kani kadi ke badan kame, nang ta ke ba ngakwam pedi fi ke balai ke ba pidon kaman smutu bhai kani kadi. Kum ki kimi ki pa kum no pinle ki kon ki ti jempi haba ki kon ki ti jempi. Ki don. Teng teng ki kimi ki pa ki la ima. Ki kon ki ti haba pet ki kon ki ti la ima. Haba pet ke imlang salang yo ki news ki kubor bang nen tai. La ima se ki kun la di. La snow sir se ki kun la di. Ngadong pi vat nom snow sir. Shim ya kani kepuan ke balai kata kalau penrung tap iki kon ki kti jabi saka jing hikai ke bakan jam sim tap iki kon ki kti jabi saka jing hikai ke ktien ke jamu balai haba ki kon ki kti jabi kin rong ha ke jing hikai ke ktien jong balai ha ki bible study sentar ngan ong pi ha ko dong de jika bapidan ha jam joki rong siki bible study sentar ngan da penrung iki saka jing hikai sha hikai ke ktien jong balai ki jing ro da jing mane ngan pi onda kila he kila san kenom ken riak la dulu. Teng teng ki kimi ki pang kim la man hikai ki ya ki kun ki ting ha tiep ya kata don bun ki kimi ki pang kim nam la man hikai. Ki nam la man peni hendre ha ba pilya lam ki sha ki jakai jin hikai ki bari jong ble ki la man hikai. Ha ba ki kunจะki yo snow ya ka ktien jong ble ki nang yo snow ki nang yo snow ki nang yo snow ka rung ka ktien ga jong ble ha ki kun jong pi ngam ki kam kai perthei baro kin lek ni ki kun ge kti jong pi bak kinnya ye ki ek e je ka perthei henry ka mama ga di ga ni set kot ye ki hayin na sem klam ya lam mi ki teng teng ni om ki kun lek jing sem da ki kun lek kelas pen pau da ki kun lek bible study shupa klam ya lam na kwa ba nang thi ya lam ki kun ki da ong ki ya no kun ngin lek che ki bible study ngin lek che ki jing yo snow jing sha hi kai ga ktin ga jung ble nai pha tang ki kun teng teng nai ying ti ki mi ki kun ga jung pi tere ki klam poi shi kita ki jaka nambar balai kisah kut no ai ki lenti sengkin shani shatai nambar balai ki hai jaga perthei ki bakro ki baringpa kham tam e hai ge de sni ki bangi em mangi namar kata ki kon ge jomle pidon kamban sngu thu hai ge ne yalam ye ki kon ki kti ge jompi sha ki jaka ji kai ge ktien ge jomutrai haba ki khut pi ki rom sha ka ktien ge jomle ki nam ken ria shu bat ki kam kai ke perthei ke ladu no ke jingi tip lam ble kan rong haki pio i be jomble lada pi ong sak kum no ro ya kitu ki kun baki kimi ki kpa ke la tap sha ki jingi kai ki la ai ka ktien ke jomble ngan ong i pi ki la ya per sipun ba bat kitu ki bampat yo ai ka ktien ke jom trai nyamar balai ka jingi tip lam kala don haki tu ke bala don ka ktien ke jomble barkin omle tangru nemar ka jingi tip lam ka don hari kitu ki bam don yo trai ki bam don ni ka ktien ga jong bre ngan ong e pi la da ki thak ki shukor kin nam le len ma bale ka jingi tip lam ka la ya ko mang la puli mane na ka shiti ka ban kong jong paul chi timothy ka lang ba sao di khot ka ban kong bar ki la yam no kata ka jingi tip lam ga jong ki ban thak ki kimi ki pa kim le le nemar bale om nam ni ka ktien haki Henry habaka ktin coble ka donne ki kon ki kti jangbi ki nam not ban le e ka nugu ka pomde namar men siem bar ka ktin joble kan ki hapo ka don not ka jong u le ne ka jong ka pe ka bible kong ko jisu gospel ka jong matthew sang ba sound di khot ka ba sound om tang da ka ktin dau kpu buriu ni mre da ka ktin bar ka ba mi no na ka shintur ka jong ble wadam sungtho bakla ki kon ka jong ble pigi ki mi ka pa ka jing psa ye ki da ka bam ka di ka kup ka sem ki jing bam ma ka do ka biang ka don kam e tere u jisu ong kam dei tang kum ta bo bri un im ka dei be da ka ktien ka jong u play na mar ka ta nga kwa manong pi ya lam mi ki khun ki kti ki jang pi ha ki jaka jing kai knang ba ka tu ka jing mut ki khun ki kti japi ke bala thnam ki bala rung ki virus jangkap perthei ki virus jang soi ke bastang ban rung ki khun ki kti ke japi la stang ban penjap ki khun ki kti japi ke la stang ban sakla ki khun japi ki stang ban le ki eki kam kla ki kam ke per ki stang ban pen pai ktin ni ki kimi ki pa ngan ong fi ki virus perthei ke la stang ban rung ki khun ki kti ke japi ya lam ban pelai ki shaka ktin ke jang play kene ka de ja ki khun ke jang play ngau ban sha skon ka
Penon kam ya ka. Blame kerkui pi bagi kun gikti jupi. Hang nu bepi dan ke pot pi osngau. Ya ka de gaktien ke jong utrai. Pi ki mi ki kpa bagi kun gikti jupi ke la ngam se ke berthe. Ngadong pi wat nom ngau si. Kala ke bamut dang tbai ya lam lo iki kun ki badang rit jupi. Se ki jingi kai sneng peni bahai iki. Bat iki pi ki mi ki kpa bagi kun jupi ki klempat dang ngam sang hangta. Kadang pi long kita kiba penkrek kiba pek ngor ki kun ki ti jepi ye lam penrung no kloi hai ki chika jingi kai ke krin ke jombre knang ba ki kun jepi ken lai de ki kam kai je ke prate blame kan khui pi tangan duai kerpang de ki ye pi be ki kun ki ti jepi hang no ki dan menta man bo blame yo ban ker khu ban kya ki tangan duai a play janga trying a one shim trying ga go pon ga kerteng ga jung jesu ban announcement ga duai go trying ga gi kon je try hang no ga ba kidan play pa bi ka long yeng long sam ga bala pat ga bala pra ga don go try ga jing thot ga jing bit ga bom yesu tho jing mot chu bat ki kon ki kti a play ga da duai man restore man pen yo pat ga jing keman ga jing sok ga jing it chi yeng si sam ban pen kya ki kon ki kti ji try ki bala jot ki bala pra ki la ngam ki kam kai je ka prothe a play pen em go try ki ba de jing ke sam juga try bakin yo ige jing pen kya ken yo ige jing plan lo bada ka snam ga jong jisu ai ngo jisu da mes ngau ige jing duai da ka kerteng ga jong jisu u bana na front nge duai nge pan ban nga ai ngo i metrai amen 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 play yo ban ker khu yi phi hang no pi don snap ige ne ga tin ju try ban bo brain ker khu share lem bat pha lem shi ki we ku blai shi ban ige jing sha skor ige tin ga jong try amen Amen.